Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. Superintendent of Police yang East Khasi District ubah Vivek Sim ulai tu bagi pulit ke jalan Meghalaya kilalet hynrei ke jeng bari tengen ke sunam Raghuvanshi hai Indore hadin balade penyap Raja Raghuvanshi kat kung jing tu SP ke kanhun ki pulit na Meghalaya kilalet she Indore men sisngi ban penlong ke jing hynra ya ke jakari ke sunam ban lap ya kitiar kum ke baji ki Ksiar balajak na kamet jong Raja hynrei ula pentip bagi pulit ki klaim yo ai isu na kate ke jeng ubah Vivek ulong ru bakani ke kanhun ki pulit ka jella kindang sa kat to kani singi she Indore ban penlong ka jing toket she ai laja kita kitiar yo la don ki Bri U ki belara ya kita kitiar kan thop ya ka Ksiar shu halor ka jing dawa jong henmen u Raja Raghuvanshi ban le da kan narco test ubah Vivek sim ulong bakam da dan kam ban le kani ka test namar bakini ki Bri U kila de ban phla namar ba kani ka test ka le tang lada ki bale kam sniu ki len lani bori ya ka jing shisha